Lấy khăn nạ bị yết, sa shi sin, ngilaya don biang hang ni, bangin yem nir jing mut, but bangin yas mutu sa shi sin, yaka way ka chapter ka ba ong, ba beware, customers beware. Ka ba mut to pikir bah pi kinong bam nong thiet nong tada, da pikir bah yaka ege ba pithiet, yaka ege ba pi, tada kata ka deka, jingpynbej la ne ka jingkentu ka jing hikai pi, ba kumno pin thiet jing thiet tang ba pidon pisa pin chu thiet la ka thiet han dei ba pin thiet da ka jing start man pin duk tip kino ki tiar ki ba bha kino ki tiar ki ba shu thok bat ki don ru ki tiar ki ba la kut ya kata ka ex ki ba la long kumno la kut ka por ne ki ba la kut kata ka expiry date tingi dei ban nang ban thiet ya ki tiar ki tar bat baro hi kitiar ki ba dei kitiar ki ba long genuine baro bor ki la ai ya katarik shadien jong kanu kanu ka paket baro bor ki ai ya katarik menu ki la shna ani menu ki la pak ya ka bat hadu kat nu pila ban pyndonkam baro kitiar ki don lagi jong ki expiry date khamtam ki mar bamar di tementa hakani ka chapter kala de tat ka chapter ka bakut na ka kot book tu jong pi home science kala de ka chapter ka ba khadu du bad hadin jong kani ngin select no ya ka practical te menta hakani ka chapter ngin wat kambnia ngin sutu kambnia kumno bangin dong kita ki consumer ki ba start ki ba shu sha penbiej aki wei ta pa de ban shu siu pisa tingin yak pet no kumni te kumbang laong pi ke deka chapter ka ba arpu ar consumer beware kamut da pikir ko nong thiet jing thiet nong tada nong bam nong di pi dei banda pikir understanding consumer awareness te ka ba nang kong ha ka ba ma pi dei ban tip ba pi don kata ka the rights of the consumer pi long man long aware kamut ba pin tip ya ka hok ka sot jong pi ba kum u consumer dan kum ka consumer kata ka nong thiet nong tada nong bam nong di pi don la ka jong ka ho a consumer tingin sung thu cho ai ta consumer ne a consumer is someone who buys goods or services for personal use te ki consumer ki de kita ki nong thiet nong tada ki ba thiet e ki tiar kitar ki ba thiet e ki kam ne service kamut pi thiet chu bo menta pi let pi ya ki consultant la ne pi hap thiet ya ka por la ne ya ka jingerap jong ki lawyers la ne ki counselors kita ki de ki services let's see ru pi ai belai pi ai belai ki briew ne kita berakhat kideki jingtida. Consumer awareness means being informed about rights and responsibilities to make wise choices. Te kata ka consumer awareness kadeka jingpynbej la ni ka jing start jong pi ba pintip ya ka ka badai bat ka bom dei knang ba pi la ban jet pinjet bha ka dei ba shu jet khlem tip ri pin da thier la ni pi da shim ye kita ki service ni ki tiar kitar pin da jet da ka jing start. It helps avoid exploitation and ensures fair practices. Te kanyarap shibun ba nginom sha exploit haki companies ne haki briew bat bangila ban le ya kata lada ngidon ya ka rice jongi. The importance of consumer awareness. Te menta balai kanika consumer awareness kadon kam. Kaya rap yang ban yo na ki protects from frauds and substandard products. Te kaya rap yang bangin sha thok ban laj na ka jing sha thok ban yo ya ki tiar ki bom dei ban yo komut substandard shubu menta pithiet u magi nei pithiet u magi dei da pipet na trong ka snap ka biang dei de chapo pa de u de bala snew la ne u bala de expired de la da pidon kata ka awareness pin light na kini na marbale pidon you have the rights to complain and to file the case if someone is doing so helps in making informed choices about quality and price te kan ya rapro ye pi ba pin jet ken pin jet da ka jing start la da ka tiar bat ka dor ka ya hap dor ne em re la lem da kumta in sa shu sha thok promotes fair practices in the market te haba ki consumer mangi baro khoi ki nong bam nong di ki nong thit nong da ni tip ya ka
ngitip ya ka hok la jong bat ngitip ya ka dor ka mur jong ka bam ka di ber ka jingha jingmya jong ka te ki briew kim la ban shule kai halor jong ni la ne me shushna pisa halor jong ni common malpractices by sellers te kini kideki common kamot ki pangishe lap ha ba kini kinong di ki le misleading advertisements and false claims te mentalile hakaneka social media jongi don chi bun ki sha chupa kum tu ki message nei ki pha ki link la ne ki thok bun bun rukom ha wat ki bla nak la start haro ngidang ngat ngai la di ro ngala ngat ki no laksho ha kini ki frauds kamtam kini ki online frauds tingi de ban pikir bhaya kani overpricing and underweighting products te kani ro kala jurbha ha kani ka imlang sa lang jongi ben ha kani ngathit dok ha ka dor ngali thit dok ha na yodu ka dor ngasngo ba ka khambyang ka dor pose ka jing thau pat ki ai ka dor ka ba biang re ka jing thau pat kala duna shi bun bha kumbash pawai e na ka shikilo ka dok ha ka ja te hakum kita kita ro pide ben nang ken ban pet bat ban challenge ye kituki nong di sale of defective or expired goods te kum ba ongkum ne ba phin pet yo de ki tiar kitar ki bom long shu ki bala expire ne ki bom bha shu phim dei ban thit ya kata na phide ban pen phai no ne ban i no thit ma ka wei ga ba bha charging for under delivered products or services na le siru kim charge phi ka dor ka ba he an dei ka tiar pat kam ya ha consumer rights te mentangin pe kata ka hok ka sot kata ka rights jong phi ba phi don ne ki ka hok jong phi kum u consumer rights to safety te phi don ka e ka de phi de ban phi don ya kata ka right ban long shngan ha ba phi thiet bam thiet di kam de ban IBEP ka de ban pen bhai phi ka de ban long kum ba phi mut ke ma protection from harmful goods te kamut menta don si sin be ilok janga I order tia online ha ka dur ni kala best bha ka tia nda kala poi pat poi da ka jan ka de ka mar I order da ka jan ka shirt jong I yo da ka jan second hand ka baja bo bat ka pala jot rights to information accurate product details te phide ban yo ya ka information ka ba biang ha ba phithet ya ka no no ka tiar la da kam biang ka information la da phi dot phim tikna ka tiar ka long kum no te wat thiet no no we right to choose te phila ban jit ken phila ban jit phidon ka hok ba phila ban jit freedom to select without pressure phila ban jit ka no no tiar am dei ban don dei ngal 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 lap si sen po yo do Nang ang pen ikong kani ka jan ngan pet pin shim shu ong man ta pin shim da pin shim da pen ile ayu de kum kata kam dei kan ong di ka ba biang kam dei ka jaka bangi la dangin yo banjit ya ketiar ka bangi kwa ba ka bangi itenat te kamut ngim dei ban shim yaki right to redress compensation for faulty products shubo menta kum nga ayu thu ipi meneng ong ilok janga ithiet ya ka shet jong I bet hapo ka dur ka ba bha ka dor ka ba biang ne ka ba biang kam da tat kam da rem Ndai kala poipat kawan ka tiar ka bom long. Tekum kata la ban redress lane la akan ban complain. Right to consumer education learn about rights. Te pidon ka hok ba pinang pintip syapang ka ba pinang pintip pinwa jingtip shushu syapang kita ki consumer rights. The consumer responsibilities. Tingi don ru ka jingkit kli. Be aware of rights and laws. Ngi don ka jingkit kli ila de hakaba mangi ngi de ban tip ya kita ki rights jungi but ya ka law ru ne ya ka ain ka kanun. Check quality, price and expiry dates. Te pide ban check ba rabor hadin ka no ka paket ki balapak bahada ka company barabor ki don ka quality ki kle ayu ki bu ayu ha katu ka tiar ha katu ka jingbam nang takador ka MRP market rate katu maximum market rate ru ka don te nang taru ka don ru ka expiry date ne ben shushim na shim ne ben check gitu demand receipts and warranties te haba pithiet kam tam kum bu menta pithiet kum ka beji ne kum ka beji ying ne beji kti ne kum ta ter phiri ben pan ye ka receipts bat ki warranties ne kinu kinu ki we ki tiar ne shu ai nuksa ka beji handai ka la bande ha kan kanu ka tiar phiri ben pan ye ka warranties na marba kum kini ki electrical gadgets kum ki Q light kini ki Q shet jar light ki Q tili light kum ta ter ki shet don ki warranties jong ki bashi sinem na ne ba ar sinem te phiri ben don kenya ki to ki kat avoid fake or pirated goods te phiri ben kiar Kanika pilihan kiar ma pihi pilihan kiar ban syangat hakini ki fake kamut kiba
Kiba shuthok ki tiar ba shuthok. Report unfair practices. Pideban report nomor kadon ka law kadon ka an. Pideban report sha ka an lada pi sha thok ha kanu ka rukom. Roles of consumer protection laws. Tekani pada kadika role jong kanika laws ban protect yangi. Consumer Protection Act CPA prevents exploitation. Tekani ka law kani ka act kani ka an kay rap yangi bangin sya le ben provides a framework for dispute resolution te kay rap ru yangi kumno bangin lada ngi sya le kumta kumno bangin yo biang ya ka hok consumer courts address grievances and ensure justice te kadon kani ka court kadon kani ka kajaka ha ka ba mangi ngilaban file yaki complaint jongi pat bangin yo ya ka hok jongi. Steps to be a wise consumer. Steps to be a wise consumer. Te mentahang nepat nginpet kita ki kendon hakaba mengi ngilaban long kita ki consumer lani kinong thiet kinong bam kum kiba start compare prices and quality across brands se compare kai no nakate dukan phiyo kaju katia nakatu dukan phiyo kat no nakawe dukan phiyo kat no lane ka yap kai shuya phertan ka company to se pat katiar ka de kaju te phi haban compare ya ka dor bat pimpet ya katiar avoid impulse buying tapi depan kia nak niki impulse buying pyndonkam de pi syukur ha bang thiet ne kitiar kitar te najat bedon parlok jong pi ne para marjan jong pi pi kwalem kum kita pi depan avoid read labels for details like expiry dates tengila ong biang ni pi depan puli gitu ki labels gitu ki jing tho ba tho shadin jong ka paket ba pin duktip ya ki expiry dates par kum ta ter be cautious with online purchases te mentali leng ina ethiet online de te pi depan pikir ba pi depan start ba de ba ong wat thiet na mar ka por kla ya kum ta tang ba pi depan nang pi depan start ken ban thiet e ka taru participate in consumer education programs te pi depan ba pynlong uba start ba pynlong uba biang ka jingtip ka jingnang te la da don kanu ka educational program ka ba ya dei ha kum kan ne ka line pi depan shimbenta. Consumer Advocacy and Organization. NGOs, tekani kadika organization lani advocacy kinong yarap ba pindup tip lani ba pindup yo biang yaka hok jongpi kidon kiniki NGOs spreads consumer awareness kiniki NGOs kiniki seng halang ba per ru kidon kabenta hakaba maki kin yarap iki briew bantip yaka hok jongki syapang karukom tit rukom tedah. Forums and helplines address grievances. Te online ru kasi don kini ki forums dan ki helpline number consumer care number ba lada don kanu ka jing sha thok ni jing sha leben laban complain lyngba jangki advocacy promotes ethical business practices te kini kidon kita kidong ya site kinong yarap ban yarap bangin long kita bangin yo hok ya ke ke bangi deban yo te tangkat tahi kadai ka balengkot tang ba phi deban kan mau kai ma deban kan mau ba ba ro nangi ngidon la ka jong ka hok haman ki benta ngidon ka hok bat kum juru habang ngidon ka hok ngidon ru ka responsibility ngidon ka hok bat ngidon ru ka responsibility kamut ka jingkit kli yala de omban shu shania ba ya ki we omba nga se tip jing tip te nang to le tip shano ki thok let's say but there na ka tu hi ka dukan ru ki khlem kan ma ban pet la ban long ka ta kumjuru la da pishu shania ba khlem don ka jing start hala di khlem da pet khlem da check don ru teng ki tu ki bam pi la sha shania barabor ki la ban manipulir la ne ki la ban le khlem akor halor jong pi kila ban pen kiu ya ka dor la ne kila pen dunai ka kilo kum ta te long ki bastat puli pen start ya la di mentali le ka information in la ka no le ha ki AI le ha ka Google le ha ki YouTube kin la ai lut ki jing kwa la ne ki jing non kam ki jing batai bar khoj ka de yi tang kum no bangin ki clear la di bangin long ki bastat bangin long ki ba smart te kat ni hang ni kan ka chapter kan akut bar ka kam jong pi pat mentakan sedang kum ni hi nengkong ngakwa epi be pinto santli ki points be pinbu hang ni ha pa inbox ane hne po comment box bat nang taru ba pin da ba pi tho pin kan mau kham ha bat pin check ele di hadu kan no pila smuthu ya kan ka
topik. Te haba pimpat sungtu sungpaha thok ki tuki points ru ki ba pimpat sungtu be pi kwat ban geli jingli te wan ra yaki shapo school dene pi laban message yang directly kenang ba ngalaban ngan sa pai bat chepi ke nyan batai pi ka tu ka benta ka ba pimpat tip te sungpaha le yaki homework jong pi le yaki tuki exercises ki tuki page be shedin bar khot ki don ki exercises ke ba me pi pin le sungpaha le yaki bat kre yaka kot pen kre yaka exam jong pi wanom ong ba kadang cengai kasni ka yaj bet ka por ka yaj telun mlabu yo sngo ngin la poi ha kata ka por ba ma pipi ha ban tho ka exam te kan mau khna be e imde ban pule lendet phide ban pule ban nom klet ha kuno pin pule ban nom klet ko ngol pin sung thu kai ma pin sung thu te kan ne ka class nga batai phide ka khasi khna ma pin dup kham sung thu te tangba ba phi pule ba ha ban ta ba namar ba pin hap tho da ka phareng te pin hap ban sung thu ba gain te khna be e kili le e ka kamram ng pil da pin pat subscribe kum mga shed ong le no hi menta menta bat board puli no e kituki chapter ki bala dep shak man ro te kan ne kala de ka last chapter jong ka home science bangin sai kan do biang pat ha ka wai pat ka class ku ble shibun all the best thank you so much